Hello guys, saya sen part yang borong pi sikane ke channel jonga te mangai ma chess sport weng. Te kane ka pon ka ban crunch phang ko wei ke motivation video banai men simlem ya ki wei ya phiru ki ba page ya kane ke video jonga. Te oi lada pin pat deban. Subscribe ya ke channel jonga. Te subscribe ya ke channel jonga namar. Ka wei ke subscribe jong pi kala ban ai men simlem yanga ban kiu seprang. Te oi ki baju sngau tanat ban page ya ki motivation video. Te phi don mentah ka point ma. Te yai sya ban ngangan kan tang shphang hi nganom slam tengin ya sedang dok mo te la dapis ngau dei ya kini ki jingkran jonga ya kene ka motivation video sengau ba ai ko wei ke jingkersan jong phi dei tama phin like bat ba phin comment bat ba phin share ya ki video jonga sya ki paralog jong phi te hoi baro ubre udon kam ya kal er ban ring men sim handre kal er pat kam tip lane kam khen mano ban ring men sim haka Kidok kapat klem ke kim la ban im. Handre ka pat kam tip lane kam khen. Kidok ka kidon ne ki klem don. Kum juru ujing thung klem ka khandeu la ban im. Namar klem ka khandeu unom la ban he ban san. Handre ka khandeu pat kam tip lane kam khen. Ujing thung udon ne u klem don. Bat kum nu ta ujing thung ka khandeu kam tip. Kum juru using klem don ka klau ka bahe unom la ban im unom la ban syong uhab ban pet syakawe ka jaka syakawe ka jaka bat kata ka klau kam khen lane kam tip mano badon haka using udon ne u klem don kam tip ya kata hagajuk urkom hagajeng im jongi kibreu habangi la syani apalat haki wei mo yo le se ka jeng im jongi kalong tangkum ka option hakajing im jongki nakata kadau lada pila ya kane annai syania than hakiwe namar habangi la syania than hakiwe yo le se kajing im jongi kan sayat bakla namar menta kisngi kipor kaperthai inom la syu ban syania tang yau para lokru namar sisen kisngi yau ta ubangi syania pelat ya kata ngi syania pelat sisen kisngi kinsa kala yangi nakata kadau ada pila yai de galanti ka babha yai la ka jong galanti namar kane ka perthai menta nginom la syu man syania tang hau weru tela dapis ngau tenat ya kane ka motivation hoit ka langkot bha tang bas ngau tenat bha mo tela dapis ngau tenat sa share ya kane ka video janga bat sa like sa share sa comment bat sa subscribe mo bangan kiu sa prang ko blai sibun